Ujor Kapatisi TV. Superintendent of Police ke East Khasi District upa Vivek CM ula Maham teng yikinong song Kiba Ujor Lamler namar bayok ka kurtok kala yaki hadien ha ka jinga kran bikla pathai kubor ha ka khatwaitre urisau alcha pusan uba Vivek CM ula kentu yiki Kmie Kiba ba ki dei ban long Kiba Peitngor bhaya la ki jangi Khun kikti bat ban yaselok bha bat la ki Khun khnang makin tip shapang ka jingim jangi Khun kikti kabu jinga hin bulat i mahaba don ka case ni rei kan awan pajing Ujor pada ni hable hi wa ega jisya hi ye babulsin hi ba hi te bul hi bo met kini ki khana i ba don te ki bri bo ki mas ni wan te kan ko yong ni tam ta jagi ki khana te rei kari ka kamram chuni hi complete sul kam tama kari kamram chuni hi ba jisya ye kata kawai rumla ngalaban hal kata ka ba Kibri kimde ban ai kinu ki khana ne ki Ujor ki bamde ki belong Lamler andre ka to ka lai ki je ya ani ki dan kam ki smut ho ba kim na msu ai ki re ka pentlumar ya baro ani ka pentlumar ki lang salang ka pentlumar ki commissioner ka pentlumar le tu ka ban concentrate ki case ki ba di sha ni am sha ram bo shisha tu pa ki shu rever ni ji ni kum shi ki case le ki Maham ko berkawal tu ki Kiba na kaya bagi ban ki monitor hai ki tinggal kita ka GS lock ji jan what is happening in this so kita sampai di waktu ka phone call from ki trace ka itu kena ni yang jadi perok tu sedang lagi Pin real squad ya các tiên là dòng pin đâm cam ya cả ba căn kiêu các tiên khasi các tiên là dòng ai cần rồi cần pa balai phi on gate habangi don la dòng các tiên khasi kerdop lani phalor beli lani khang ya katuka phalor ni ju ya ong Saka weipan, kakten kasi kam juong banya kiw yaw up, hinrangi kiw yaw tip. Tudayakan mau kendit ho. Lapan mi da Kapatisi TV, nakabenta ka jing mentoy upat ba.